UMLA kenongpo constituency uba Meril Bonds aim haka arpawai tarik urisau ulalet ban IT yaka work order syaki hendriu teli kishnong kiba hakapot bat kejela Asam kibadang hap haka benongpo constituency yaka bala penmang kerpang daka sorkar jela naga benta kishnong kiba hakapot lengba naka scheme Interstate Development Program Scheme ISDPS. Kita ki hendriu teli kishnong kiba layo yaka scheme kikentup yaka shnong marman nong ba kuliah Kuswai, Amperling, Rongbeta, bat ka umjong. Nakaliang uba Meril Bonds aim uyat hu bakane ka ka wat ka baningkong jo ka scheme haka ba nakaliang jong ulat tre shitom ban penyo ka scheme haka wat ka baningkong lala ban mang tengka hadu pralak tengka bat ulaong haka wat ka ba ar unsa persyang ban wanra shu haka jing penmang tengka daka ka ba khamhe khnang ban la ban penpoi ka scheme shiki we bat kishnong kiba dangsa kiba amsham lala ban penyo haka ni ka wat ka baningkong habayo ban yakran barki kartu ka ningut kirang basnong kilaya thu banadu menshwa kimpa juyo ka scheme ka bala penmang kerpang na ka bantagi shnong kiba ha khaput hendrai ka sien ka baningkong baki yo ka scheme ka ba kila airu ya ka jing ro ya UMLA ngi penpau ka jing sngungu ha ka por na ka banta ka por ka kerpang ka gilayo ha ka jing don lang jong EMDC don burom jongi kini gerang ba shnong ke bi kiba hap hapo uput usam jong ka jela Meghalaya ki don hapo border bat ka jela Assam kiba hap hapo ka 9 nongpo Legislative Assembly constituency ka kani ka scheme ka bangyo ban wan ai ki jingrap ka ni ka sngi na ka banta ki ni ki hendriu teli ki shnong ha ka face ka banangkong la ni ka first face ka wat ka banangkong ki don hendriu teli ki shnong ka delang ba jong ka Interstate Border Area Development Program Scheme jong ka sarkar jela ya ka ba nagaliang jong ka sarkar jela ka don gijing penmang ka kerpang na ka banta ki shnong ki badon ha border bat ka jela Assam kini ki Interstate Border Area Scheme na ka banta ki shnong but hak jeng ya linti jong ka jela ka jongi la san pausne menta kani ka sin ka banengkong bagi shnong ki bahap hapo ka nongpo constituency ki yo ya kani ka scheme Interstate Border Area Development Program ISBADP gi kontlungkot but nakaliang jonga kum MLA ngala persyang benbut din ya kani ka kam bahagi snem ki baladep borosek katangim juyo kani ki scheme kuwi ki constituency ki badan hapo border lakum ka jirang kum ka mahati kala juyo no do por ba menshwa tende gi sau kemen hakane ka por ai ku beli kerpang yo menteri jong ka tenat border area ba la kemen rembui na ka benta gi rang ba snong gi jongi gi ba ai gi jing trilang gi bla pha gi proposal ba fair ki bidon lang bat ngi hang ne mata ka sngi hakane ka wat ka banengkong ngin yo ngilayo ban IT ya ka wok ordar ya ka snong umjong na ka benta ban sna ya ka weaving shed layo ban IT ya ka wok ordar ya ka snong ampriling na ka benta ban sna ya ka footpath layo ban IT ya ka wok ordar na ka benta ka snong kuliah na ka benta ban sna ya ka ni ka jingking ka ban kam sethi seliang sha bordar ka jingking ban yat kali motorable bridge layo ban IT ya ka wok ordar na ka benta ka snong kuswai na ka benta ban sna ya ka footpath ban layo ban IT ya wok ordar ya ka snong rongbeta na ka benta ban sna ka footpath hapo snong jongki kini gide gendriu teli ki snong ki ba ngilala ban IT mda sing na du na umjong na ampriling ka markang ka kuliah ka kuswai bat ka rongbeta gendriu teli snong li ban IT kerang ba snong ye don lang ban ngi scam ba ka ne ka jing yolat ka jungi ha ka ne ka wat ka ban kong hapo nong po on si ban yo ka skim kan long jing man toy adin ban yo ya kan ka border scheme mo ngidap da jing kemen kebkrau namar ba na du menchwa ngimpat don na ning pat benakum kenika scam hang ne po border area jingi te na jing system jong i ba merabosim bat kum juru MDC badan burom jingi belaji birani te hakin kenti yok hakin kenti ke bamenta yok kum kenika scam border scheme hang ne po ka juru lain ke jingi sa kini ki than ki border jongi kisnong jongi kadai ke surok namar ba baro kitip ba kasurok jongi shane kamlong shu watang banyat ki kali ki bahero omdei tang ki kali ki baret tengi don kam bhai kasurok ladangi pech kadai ka liang sha Assam shadu sha
sya tesajan kuswai barok kila siang da karong ka ba he kasurok ka ba biang ba hendrai sangi pat wat tang banwan ki ambulans da khot banwan kit nong pang ro kim wan chu tengi don kam kerki na ka benta ka jing pan bahai kasurok bat kiwe ro gi don kam hendrai ka ba khmat ka bangi don kam benta ka dai kasurok